Saya sen pat nakaliang kabalang Pynthorumkhrah ngai kublai pi barok ki Rev.A.T ki bada nak Jingiaseng bat ki perlok ki perjo ki bapait bat sementa lingba kene ka program jong kabalang ha kene ka por lingba ka TV channel bat kumjuru nak YouTube channel ha ka kerteng ka bathiang tam ke jong Trai Jesu nak menta ki Rev.A.T hapo jong kabalang ki balang ki dekat jong kabalang ni Pynthorumkhrah kene ka tayo kum kabalang ngiyo mat ngiyo kendu ki jingjag bas ngosi ha ka bangila du no yo way na kitamasan jong kabalang itamasan ke esling do bat ya ka bangila dep ya ka ban tep dan burom ya ka met ke pedang sa ke jong haulum jing tep jong kabalang ha ka ar kendu terik kum ki dekat jong kabalang ki babon ngem chim la yo ka lat ban li on tep Bat kam tam ya kabani don ringkat haga funeral service hayeng mani nagadao jong jinglong jingman jong kapor haga ba nagaliang jong bor sarkar kila sya tang kendiat ngot ya ban pendep ini ke kam dengan kentu pat epi ki Rev.A.T ki bam chumla yo lat ya kaban don ringkat ya kaban ai ke jingle buram ko khaddu ya ka met ke bang sa jong ni termesan Kerpat epi kaban bu Jingrwai kerpang nak bentak ke yeng kesem ke jong i. Blame nong don kat bat ke yeng kesem bat kerku pentengan ya ke jing em ke jong ki kamtam hagan ke jing ja ke was ngosi. Da sisa ke jing klat no ke jing temsan ke long ke jing du ke bakrau ke balang. Nrengi don pat ke jing kermen. Bau blay unang sei ya ki wei pat ke chakri ki bania tenrong yang nak kam ukun rat nak por syakapor ngin sedang no yang nak jing syakri ke jongi da bagi Jingrwai ke tu ke Jingrwai ke ban riu pulai ke Jingrwai ke ban riu pulai ke jing ej ba ublai
ตัวช่วยกับมันเลยเอาเบลก็จริงด้วยงานปุเล่นักชิตีเช็คฟิลิปปีกับน้องกับลายกับคอดกับมันโยเตอร์กี่กันเตียนกับองค์ผมเนี่ยเห็นไรกีตากี่กี่บลาลงกี่จริงมันตัวอย่างอ่ะอย่างนี้งานละโยกับจริงดูนักมันตาอุกฤษหาอชิชาเก่งบางงานโยอย่างกี่บารอบางกี่ลงกับจริงดูนักมันตากับจริงพากอดตั้มจงกับจริงเทียบยาวยิสุคริสอุบาตรายจงอ่ะนักมันตาจงงานละดูเนาะอย่างกี่บารอบางงานโยสินรุมอย่างกี่ขนังบางโยยาอุคริสบัดบ่อนเชื่อมยังหาบอมดอนกะฮอกกะจงอาฮีกะตาเกนกะบรรณากะฮุกุมเห็นไรกะตากะบดากะจิงเงจหาอุคริสกะฮอกกะบรรณาอุบเลยดากะจิงเงจบางอันโยอิทุยาบัดยากะบอร์กะจิงมีปัดจงบัดยากะจิงสลอกกะจิงชะจงหาบลาเป็นสเรียมยังหากะจิงยับจงลาดะกุมโนงันโยกอดชะกะตากะจิงมีปัดนากิบยับต้องยินเลยเอาเลยก็จึงด้วยอีวันอาจารย์จงมีเอาเลยบกปาจงอีบาปนึงนักกรรมตาในกระปอร์กับบังโยอีกบันเชครีลังยามีโอ้ยวันลังยามีอีกลาดอีกบันเกี่ยวกับยิงกับคุกจงมีกุมกิประเบิดไปอีกบ้ารอโดยลักจงยิงกิเซมเอาเลยงี้ไปเชื่อมันตาเอาไปลิงบากันในกับโปรแกรมเงี้ยจะมีเอาเลยกับบอมลาโดนกัดกิสงี้กิปอร์วันอัปเดงจงกิจงกิบปอนมีไอ้ดอนรันกัดปะกิจงก็จงบางดวายกระปังนักกรรมตากิบเรียกบันอัปเดงจิงปังจิงสตัมอัปเดงจงกิจงกิบปอนเอาเลยอยากว่าเมฮีมันเอ็นน้อยกี่เรียกว่าเมมันสปายสปอร์ตอยากกิจงก็จงกี่นี่ดวายรู้กันกับปอร์เอาเลยนักกรรมตาลักจงกับบาลังหังนี่เอาเลยอยากบางทีละเดย์กับบันดูโนเอาเลยอยากชักรีจงมีเอาเลยตุ้มสันกันไซซิงลิงดอเอาเลยอยากบางทีละเอาเลยกับบันเล็กกับบันเต็บดันบรอมีกับแมทกับดังสักก็จงหากนี่ก็อาร์ตรีตริกเอาเลยเขาลมจึงเต็มอีดวายกระปังเอาเลยนักกรรมตาก็ยิงกระเซมก็จงบัดคุมจูรเอาเลยงี้ดวายนี่ก็ปอนักกรรมตาลักจงกับบาลังเอาเลยวันนี้ได้บรรดุนออินุชักรีโดยเงี้ยสแคมเอาเลยกุมก็จึงทุ่งก็จึงอังนุจังกับบาลังเอาเลยบ่มีเหตุเอาเลยมันสงับรัชสกอร์ก็จึงดวายก็จงงี้ก็บางทีดวายงี้กระปาดให้มีขณะบางทีละบันเซ่ก็เวปัดเอาเลยก็บันลงก็ชักรีก็จงมีเอาเลยก็บันเกตยาบ้าเอาเลยก็บันตันรองก็คำก็จงมีฮัลลักก็จงกับบาลังขณะบางทีละบันพัดลุนนักวิกปอดชักวิกปอดอิสเนย์นำกระตาเอาเลยก็บันรับเป็นชายก็จึงมันจะประคัดก็จงมีเอาเลยบางทีละชิชาเอาเลยบันเซ่ก็รังบ้าเอาเลยก็บันเกตยาบ้ายก็คำก็จงมียีดวายรู้เอาเลยนักบันตาก็จึงชักรีก็จงมีนักปอดเงี้ยสแคมเอาเลยก็บันมีนักอีบันตาบารออยากบังสยบบันเป็นเด็บก็รู้เอาเลยกินลองกับPdianghunหักมัดก็ขัดจึงอิสเนย์ก็จงมีเชื่อมเอาเลยจึงดวายจึงขัดกัดปาดก็จงมีแต่บางทีปานอุ้ยกัดปาดหักแต่งนบอร์ตามจงตรายเยซูอาเมนตัวนี้ก็ปวดปัดให้ช่วยกับมันยศงอวิคุบอนก็เตียงจงเลยกัดปาดเว้ยนี่ก็สำลาจงกับบาลังมาสเตอร์คลีเรนซ์วันรับอยากกับมันอายอย่างงี้อยากกับจิงรวายกับกระปังuji su ngala ai ti barok ngala ai ti lu ngan it ya ngan chan ya ru man kasni hado baku tangha uji su ngala ai ti pan long jong minga kwa ba mi ru men long ujong la ka jing ai tu the ngala ai tilut baro hame jisu ko nong pen em ngala ai
ngala ai ti hakik jat jong u ngadem jing skop ha berthei ngam kwa shu ya uji sungala shem ngala ai ti Lord ai ti Lord baro Hame Jisu ko Nongtem ngala ai ti Lord ngala ai ti Tôi không lấy chú nam ta từ Jingrwai kerpang, các bộ khuôn samla cho các bạn Master Clarence Wanrap là ai cái hấp dẫn ini kapor, các bạn ruk jinga day các bạn jan, bad ku kubor, ya các bạn kuren hagan cái jan miet, các bạn kuren sepang cái jingdon kami các bạn Ithuh, bad ban IT, how Jesus Christ ubalong utrai jongi, các kubor cái jan miet, kalong tu sngau sarong bapi Ithuh ya Trai. Ya kabana pensyong Nongkren na ke kitab Jeremia kalenong kap kendai kadkhot kap arpulai bat arpusau. Ki kentien ki ba ong kumni. Kumni ong Trai wat ai ba ru start un sarong halaka jing start lamni ba crowbor un om sarong halaka bor. Uriu spa un om sarong hagispa jong u. Henry uta ba sngong sarong tu un sngau sarong hakani bau syempang bat bau Ithuh yanga to ni doi kumne au ble bok pa jong i ba pneng i pai same ni ka por ha chwa ngin snap sa score ka tien ka jong me ba mi au ble mit gut khu yu shakri jong me bat kum ju ru na kam ta jong i ki ba snap sa score yu ka tien ka ba khu ka jong me bangila da shisha au ble ban yo snow bởi nên cái tiền các bác hội cái trong mình cái lòng cái chinh bám cái bác kinh doanh sim năng ta trong mình và cái lòng cái bò ru năng cái ta cái chinh im cái trong mình hắn slap ở đây ngân tăng mà mi áo blay lâu trong sakri và bên cốp mà mi áo blay thì cái bò trong mình hi năng bao lạ bên kuren cái tiền các bác hội cái trong mình hai cái chân mình sim áo blay chinh đuôi hai cái tầng Giêsu mi pan amen. How pai sing ngat khot ha nang por ngalam batai su balai bau Jeremia u ong ini kentien han nang lek bet tang ki e ki bentang ki bangila ban yo i lingba jong ngat khot bala bangi pai ba sing ngat khot ngi sau thu bodan lai tli ki e ki balong ki bodan kam ha ka jing em ka jong i kum ki briu tabangim dei ban sngau sarong lani ban sarong halor kita ngidon kami ka jing nang ka jing start bagom ta ngi late school ngi late college ban ngi late gilan ba pair kena bangila ban san ha ka jing nang ka jing start ngidon kam long ki bri ba shai ki ba klein kam ta ma ka ha ka kum ka ni ka por ka bangi ngidon ha ka thama persha yauni khunyang jing pang coronavirus bangidon kam ru ka spa baden ta ka daw bangi late chi jing Trai ngi kita ngi Trai sitam ban pendap penbiang ya ki jing don kam ka jongi Henry kini ke baro kini amla pat ya ban pen sarong yangi lani ka mangingin so sarong halor jong kita Jayu Solomon kajing start berkaspa kalong ka bala benanam keleng hagapor ka jong ula penon kami kajing start ka jong bantai ya ki yeng ki itenat ula penon kami kajing start ba untai ki yeng ki sem ki per ki pra ki jaka chongkai ki itenat
bat kiwai pat Hendrai ka bakut pat haka jing im ke jong u kahima ka kat arliang u Jeroboam ulakni ya ka khat bat kahima Jayu Samson ubalong ta ubriu baklain Hendrai ka jing sarong ke jong u ula syat pat haka tengah ke jong u ke delela dan hata ka daw ba ka Bible ka ong bangi ngim dai ban sarong wong lada ngikwa ban sarong to ngin sau sarong bangi syampang bat gi Ithuh yau blai ki parang be it habangi pai syakan kentien tiap bat Ithuh ka kentien Hebrew lapanan kam da kentien yada bar bangi Quran syapang ni kentien yada ka de kata ka jing dai ka jingmut jongka kalong bakadon kata ka jing dai ka bajan Lani kata ka bakti nang waingi ong kata ka intimate relationship. Kata ka jing Ithuh, lani kata ka jing adai ka balong kum kata ka jing adai sigurem. Ka jing adai bar ka jing syania iwe pat. Bar kamdon kanu no jing buri hapreng jong utengah bar ka tengah. Bat susu hamang Quran syapang ka jing tip bar ka jing Ithuh. Kalong ru kata ka ba ka ni ka jing tip Lani kata kajing syampang baka jing Ithuh kidai bani yait lang. Hot don kibriu lani don kisnong kibanging itip. Tabangim la bani Ithuh yaki. Naman ngimpat ya kendu lani ngimpat ya mat lani ngimpat ya syembat ki. Henry habangi Quran Ithuh kalong jingmut jongka kalong bangi Ithuh namar bangilai ya kendu. Ngilai laya syem ngalalai cata kisnong. Ngalai kendo ita ka brio, ngalai kendo yu tau brio bakum ta ter. Ba preng bat nak jing ya kendo. Nak jing ya mat kata jing ya kendo ngi Ithuh ya brio, lane ka brio, lane ngi Ithuh ita ka snong bakum ta ter. Namar kata bagi Quran syapang gani kentin Ithuh. Kalong ka ikai ka bangi ngihap bandon kata ka jing ya mat. Ha kata ka jing dai ka jongi. Bat daya lor kani. Ba kentin ka jo blai ka ong. Balada ubriu ukwa ban sarong to un sngau sarong hagani bau syampang bat Ithuh yanga kai kata ka jing Ithuh yau blai kai kata ka jing Ithuh yau blai ka bangi Ithuh ka bangi dei ban sngau sarong halor kata ka jing Ithuh ka jong yau blai ka baning kong ka bangi Ithuh yau blai ka long ka bangi Ithuh ita ki kam phala ki ba krau ka jong Kaba ula thau la pelong ini ka perthai ka bangi syong ngisa. Habangi pulian adu kitab Genesis tertel la Ithuh ingi baka bor pala ka jong ka ula thau ba pelong ini ka perthai. Dai ma ula thau ini ki ai baro. Bau Jeremia ong kala nak bisfau ka bakat ar. Ula thau ma ka kendo dala ka bor, ula pen scam ini ka perthai dala ka jing start. Ba dala ka jing champang ula siang ye ki beneng. Kani kalong kata ka jing krau ka jong blai. Ka ba pelong yau nong thau Jingrwai ban ong. Haba Trai ki kam jong me ngapat khat kanu ngadap da jing lengo bakrau nga ki klur nga sngau jing ri upar that keleng saudong ka bor jong me ka pau men sim jonga tuyero yo Trai melong bakrau om tang ki briu ki para mai ki barwai ro ki jing krau ublai henry ki jing thau ki jing pelong baro ki rwai ro yang ki jing krau ki jong ublai ka banging Ithuh Ya tak jing krau jong u ka bau thau pelong ye ki ei baro. Nakawai ka sngi chakawai pat. Kini ki jing thau ki yo mat ki jing krau bor ka jo blai. Ki yo sngawi ka sur ka jong u hagir kom ba per. Bar ki yo jing tip bat sngaw tho ru chapang jong u. Leng ba ki jing yo mat. Ka ba ki yo mat nakawai ka por chakawai ka por. Ong ka sam ka ba khat khandai ka baning kong bat ka ba. Ki beneng ki pen bena. Ya ka buram u blai. Bar ka sahit beneng. Kapan ya ka jingle ki kiti jong u. Ka wai pa ka wai ka sngi ka yai pena ka jing Quran. Bar ka wai pat ka wai ka miet ka yai pen ya ka jing tep. Kani ka jing krau bor ka jong ublai. Om la ru bani nu jor bat no. Kam don ginu wai pat ki bor ki bala bani nu jor. Bag ni ka bor ka jong ublai. Isaya ka lenang ba sau pho ka khat ka arpusan arpun reu ong kum ni. Bat noti pin yasriam yanga. Bangan long ubayar maringkat ong utau bakhoi. Tuk miet ya lagi kemat sejrong.
batu kemit ubala thau yakini wa penmi no yo pai ba jongki da ka banyo khot yaki baro da kerteng da ka jingkrau ka bor jong bat ba khlan bor weiru ja no badena ta ka dau ka pelong yu David banong melong uba krau bat mele yaki ki ba pela melong ublei tang mamehi ki para bangi hatu kata ka jing Ithuh yo ublei kan long tang kata ka jing Ithuh ka bangi Ithuh ya ta ka jing krau bor ka jong ha ka bidei ba ka jing pelong lan ka jing thau ka jong ka baula thau ka jing Ithuh ka jong yo ublei ka pela ru yangi ban sempang ya ta ka jing ka jong ka waudon nak benta jongi Haka dekat ke arpu sau jangan dengan lenong ke kendai. Ke ongkum ni bau sempang bau Ithuh yang bangalong utrai ubale ya ke jingle i. Tu un ngau sarong. Haka ni bau sempang bau Ithuh yang bangalong utrai ubale ya ke jingle i. Yohanes uang ublei ulong ke jing i. Bagani kecing kalong ya baro kecing tahu kecing pelong kiba ublei ula tahu ula pelong hang hagani kesela pertai. Barkat nu tam kata kecing kiba ublei nak menta jongi kibriu. Kiba uhi ula tahu dalam kijong kiti. Hakadur lane kecing serim dur kejong uhi. Bara ublei yo yang kibriu kiba ublei ula tahu ya kecing telat kejongi. Ya ka jing duna ke jongi, ya ka jing bomla ke jongi, ya ka baniat, kat kum kita ka jing temu ke jong ka ba la thau la pelong na kam ta jongi. Ka jing ke jong ublei, ka pelong yu bani sen yang gibriu. Padena ta ka dau. Gospel yu anis kel nong ka balai ka dekat khat reu ko ong. Na ba ublei ula kata tai ka perthai. Kat ba lai tino elau khun bla khamarwe. Ba oi ru bangai ha nom jot su. Henry unyo ya kata kajing bom jukut. Kani kalong kata kajing krau, kajing kau pelong yo Jesus Christ ban hiar sengan ka perthai. Da ka pentelino yaki baro ki wodan ka khet ka burom ka jong. Ba kajing temu ka jong ban hiar sengan ka perthai kalong. Ba unyo yang pen yang bat yang hilang baro ki perang be. Filipi kalong nang ka ar ka dekat wanyo bat ka prang ka ongkum ni. Henry ulapen sudai lah dia. Udah shem ya kedur merau. Habala jalong kajnya serim kibriu. Dia habala shem ya ugar kom ubriu ula lerit ila dia. Habala jalong uba kongu wat haduk kajing yap. Haoh kajing yap kading penaken. Kipra bangai beit. Kajing kaba krautam kajang ublei. Kalong kaba uhi wan ban hiar lah dia ban long kum mangi kibriu. Ban yo amat ya gijuk gijing syam gijing ya kendo gijing pensoy ki banging ya kendo na kapor sa kapor. Bat day na markata kajing kajong kawa pelong pat ya ban wan ni kabandon ringkat. Ban yo amat ya gijuk gijing yo amat ki bangi ngi yo amat. Ki perawai beit. Hatu kata kajing kajong ublay. Leng bau Jesus Christ. Kadai mo kata kajing kawa ublay yang namar bangi ngi ya Kajing siya kalong Kom kibriu ngilong siya kibat lot bor. Kawa pun siyan dagi kam kajongi. Bagi jingle kajongi kam siyam lapan pau ya kata kajing kajongi kabangi landingi buram ya Ubalang uta ublay ubala thau ubala pelong yangi. Batu siti sikinang room kelenang kebasan kedekat kebandri kebapra ke ongkum ni. Dabau Chris menbang gidang long kebat lot bor hamar kebabiang gaya ula yap yapli ke bom riublay. Namar judan yo ban yap yapli ubahok. Henry let si don uban danut wat ban yap yapli ya bob hasbun. Henry ublay ula pedi senai la kejong kejing changi. Hagaba habang gidang long kebapop. Chris ula yap yapli yangi. Wajuju upo ru penbut, ya kejing tho bala tho hau isaya daga bawong, la syam yang da kita kibom simlawat yang bala penpau yang ha kita kibom jikeli syapang jonga.
Kani kalong ka jing sya para bibit. Ngilong kita gibriu, gibamdan kita kapor, ya kaban keli syapang jong. Ngilong kita gibriu, gibamdan gibangi kelet banken mau syapang jong. Henrai kum yang gibriu kebakum kita. Ublay ula penpau ya tak jing it. Bat ngimangi kum gibriu gibatlat. Ngiyo ekwan yo amat ya tak jing it ke jong ublay. Kani kalong tak jing ihit ka ba kraw tam. Kau pelong yo tu Nongruai. Ubat hau itu ke Jingrwai. Jing ihit uji Trai yang hading pna sirkai bansya. Bansi uspa ya ka mansim jonga. Omdon bala ban ong. Jing ngau si ketang ba ula sya. Ba ula phong pan singat sya. Ba junom june im ngala omdon bala ban ong. Kipra bangai bi ihit. Namar bagan ke jing ihit, kalong ke jing ihit ke bakraw, kalong ke jing ihit ke pela, kalong ke jing ihit ke uhi lawan ni ke ban IT no, ela ke jong ke jing im. Kawan rak namar kata, ya ke bor, ke pela, ke Trai, hapo ke mensim kita anuat ke jong i. Ke pelong yang i, pat, kum ki bangait. Baling ba kata ke jing Ithuh ke jong i, ya ke jing ihit ke bau blay ula ihit yang i. Bangin sengau thuk pat, ya tak jing don rekat ke jong hak ni ke jing im ke jong ini setelah pertai, kat bangin dang yat, nak kawai kapor, cakawai kapor. Kipara mai biit, ke jing Ithuh, yau Trai, kapelong yang i, ban yok mat, ya ke jing don rekat, hak ke jing im ke jong i. Ngikan mau ke jing ja ke belajar, hak lenti se emaus, hawalan arut ke sendran ke lamik no na Jerusalem ban lek se emaus. Klam kanong ka jing temu haba gilet cakatai ka sinong. Hadin jong ka jing yap no ka jong Trai Jesu jong jing syak sak nar pna no ka jong Trai Jesu. Ba bala tep no ya u. Hapreng kita ka jing sausi ba jing art tertin jong ka jing im. Law begini ki arut ke lalek no chapang ba sep ka ski chapang emaus. Bargar bagi dang yat ar ngot laong ba Trai Jesu lek hapreng jong ki ya ka ban yat ringkat bat ki. Dadangi puli itu dekat ke bakat san na gospel lokas kelenang arbu saw la itu ingi bakala jati kat ba kidang ya keren bat kia kelijing mot parlok hi ulawan hajan bat ula lem bat ki cucu om tang mo ya den kat bat ki henrai haboli osngo ta kejing ya keren ke jongki laong ula le ka ban keli kum ni ka ba kum no kini kejing ong ya ka ba pia selok keliang perlok hi kat ba pia ya. Kalau kai ba uya ya ringkat begini ki arngot. Ba om tang mau ya ringkat nrei kwa ban tiap ru ya ka ke jing e. Ka ba ki ya kendu lane ki syam. Ki pra bai biit. Ngide ban kan mau ni kawai. Ba ublei ubangi Malaysia kri. Utrai Jesu ubangi nget. Ubalang Trai Jesu bala mipat. Ulang uta ubam long jai ni ki banget. Uya ringkat bat ngi hapreng jo jing e hapreng jo jing amat ke bangi kendu na kapor segapor. Pada hapreng jo kita jing amat ke jing kendu ke bangi kendu na kapor segapor. Kalong sisya ba Trai Jesu Ithuh utip ye ta jing e. Uyo i ta jing e ke bangi kendu. Ndrai tangawai kalong. Bau kwa yangi bangi ngini Iathuh ya kita kecing amat kejongi. On tak sam ke sispa lain ke dekat sam. Nawa utip ya kecing long jongi. Ukan mau bangi long tengah kendau. Utip bangi long tengah kendau. Ke bangi melak banlei e. Bana tak ada ukwa yangi bangi ngin Iathuh au. Ndrai bon sien ki para mo biit. Ngem Ithuh ya u. Nengem kloi ru ban sau thu ya kata kecing don rengkat ke jong u. Kembalong tek ini ki arngut ki senran bala pentami ki khmat ki jongki bakim la ban Ithuh yo Trai Jesu kumjuru kalong na kapta jongi haplen jong jingya lenti ki jongi sela perthai haplen jong jing e ki bangi kendu ngem kloi ban Ithuh bat gem kloi ban sau thu bau Jesu Christ ulang uta ubawan ya ban nya den kat bat ngi na kap haplen jong jing e ki bangi kendu ha ki jing em ki jongi ki para bangi beet kini ki arngut ki senran Daitat onda lapoi hagawi gejaka onda haba Trai Jesu la chem yaki pu bala kedia yaki bala penpej pat iki khmat jongki ban Ithuh badai Trai
Badai bakum kata kapor bagi sau tu. Bau ni ubawan ni banyak ringkat bat ni. Pleng udai utrai Jisu. Ki prabangai beit. Namar kata kecing itu utrai. Kapela yang kapela yang hilang baro. Ban sau tu. Bau Jisu ulang utah banyak ringkat bat ni. Hapreng jong kecing yak nanti ke jongi. Hanya selaput hai. Udai bet uang. Shisha langai yat ru ya katem ke serngi ke jingyap. Nganam siap ting ke basniu. Namar medan ringkat mame patnga. Kene kalong ke jing shisha. Hakabede bat ke jing itu ke jong debet ya ublay. Lapan he pensani debet. Nadu dang red ban ting ban siap ting bat ban itu ya ublay. Bagan ke jing siap ting, ke jing tip ke jing ya ublay, ke jing itu ke jing ublay ke pelai upat. Ban ya ling ba ke jing jong ke jing em ke jing nadu dang red kum nong ap lang berat ladai bani kendu ke jing ya ke jing tombo jong ke merat klau. Hagwede ke jing ri ke jing ladai ban ya ling ba ke tem ke serngi ke jing ya. Onda ladai ke pori bon sim ya ke jing long sim. Uladai ban ya ru ke tem jong ke serngi jong ke jing ya. Hagabau po hagabau sol utumu gon peniap ya. Debit namar baulong ubriu uba itu yo trai. Kita kicing ke mau ya kendo. Kem semlala pat. Ya kaban pendukut no. Lani kaban penpulom no. Ya kicing em ke jong. Paden tak ada uang sisa langai ya hakatem ke serngi ke jingyap. Galam siap ting ke basniu. Namar medon ringkat mame batnya. Ong tu ke Jingrwai ke balai spa san busan. Ringkat bau Jisu ngam jus ngau kenja. Lok pertai kendu na uneti unsa. Langadai banyai ru ling babun jengma. Ringkat bau Jisu ngaju long skam baha. Lembat u jing ngau tieng ladu. Ringkat bau Jisu ngam jus siap tieng syu. Kawai pat kebenta bat kebakat du. Kabede bagajing itu kejung yau trai galong. Bagajing itu yau trai. Wanrap ya jing suk namar banginget bau blay umap ya pop jongi. Kedan ngawai ke Ithuh khana sibang wai khana ubale runar. Bat kata ke jingle runar ke jong laong ba kawai ke sien ulale ya ban penpait no. Ya kawai ke yit ha ke kamera pedeng. Bonda ulale ya ta ke kam laong ulas ngap jar. Balum jam lanuat ya kaban Ithuh hal ke jong ke kemi. Mau tieng, yau syak mai, lene syak pencitom. Komta nakawai kasngi, ulas ngap, ya tak jingle ke jong. Henry ke aipat kalau pelang man kamit, man kasngi, kam pensuk ya kamen sim ke jong. Mau siap tieng pat bayo hakawai kasngi, kakme kan satip ya kan ke jingle ke jong. Bal komta kamen sim jong kam suk, baula perkat. Bakal ada ya kaman naik ya kaman Ithuh no haka kemi. Balai ban Ithuh haka kemi ru siap tieng pat. Para kawai kasih kat borang ya nak kamera jauh yo ta ke blackboard. Ya ka ba ka kemi jong ka jutho jeng tho angta nam ta ki kam ka dei ban pendep. Ba boleh ya ta ke blackboard ka badan hata ka ying set ja. La perkat al dia bau dei ya ka ban lei Bargum ta ulale cetaka blackboard. Baula sim yau chok baula tho. May ngalakom penpat ya kayit hakam rapdeng. Lada pimap ya nga pendam no ya nga kajing tho. Kani kalong kajing tho kajing may lada pimap ya nga sa pendam no ya nga kajing tho. Onda wala de pentho ya kata laong lalek no sa kawai pat ka kamera. Hadin ko magato ko ni por. Ulale ye ban jingo hata ka ying set ja. Ban pek ya ta jing tho la ta jing tho kadang don ne keladam. Usiam 4 lei kum tahu la lek yang kamera bola kuslai jing mot. Wong ka ban jaya nga. Hatu ini mai imap se nga. Hadin ka to ni por pa ulalek biang, ba onda ulalek biang. Ulai pat ba ta jing tho la dep ban pendam. Ba onda bola siam ba ta jing tho ka ba tho ang ta ka bo la pendam. Long la mi wut nang ta. Bau la mare
bat ban leit ban kudup ya ka kami. Daga jing sau it, daga jing sau kemen. Baga taka kami kelamap no, ya taka jing lek ke jong. Kasam ke ba lai pu ar ke dekat bening kong ke ar ke ongkom ni. Suk uta bala yo map no ke jing palat jong. Bala yo telep no len ya ka pop jong. Suk uta ubri uba utrai nyow chu ke jing bom hok ka u. Bat ubah ka man sim jong don ke jing syukur. Ki para bai be ke long ke jing sisya ka ba krau. Bang yo amat ke jing suk ke jing kemen ha ka man sim ha bang Ithuh yo Trai. Nama ada ke jing syayap ke jong halor ke ding pna. Ulama bala sai kuit parno yagi pop ke jongi. Do Jingrwai. Ke balai spak kenai puar ke dekat ke bening kong ber ke basau ke ongkom ni. Marwai ngayeng da jilingo yu Jisu nong Nazaret. Malaysia uit kum yanga unong pop ubat ngetam. Pop bat jingrem jonga baro uba lakum jong uhi. Ura yaki kading pna marwai halum kalbari. Kene kalong ka jing suk habang iyo mat lingba kata ka jing sai kuit par lane ta ka jing map no yaki pop ki jongi da ta ka jing yap ka jing sya ka jong Trai Jisu ka baula sya halor kading pna halor lum kalbari. Bagane ka jing sya kene ka jing sya yap ka jong Trai Jisu om tang ba ka map om tang ba pun kuit pari ka ya ta ka jing ba hop ki jongi ban penyo hangi ka ta ka jing suk ka jing kemen henrai lingba ka ta ka jing suk ka jing kemen ka bang iyo mat ngiyo mat rupat ya ka jing khia krat ka jing em ki jongi ba ka jing long men sim ki jongi ki bangai ki pragai be it kani ka long ka ta ka bor bat ka spa ka ba krau tam ya ka ba ublei ula ai hangi ba kani ka long ka ta ka spa bat ka bor ka ba krau tam ka ba om jot shu lanu lane ka ba om du shu lanu ru namar ka ta ki pragai be it ka jing Ithuh ka jing yo Trai kawan ra ka jing suk kawan ra ka jing kemen ka jing em ka jongi. Bau tau blay ubang ngingi mani ngi syakri. Ulong ublay ubang map no igi pop ke jongi. Ki para bai biit. Namar kata kaman to yang iban sau sarong. Hagi iki baro jongan ka purthai. Kaman to yang iban sau sarong igi jing start ka bangidon. Ya ka spa ka bangidon. Bad eta ka bor ka bangingi don. Wala kilong ke badan kam hagi jing em ke jongi. Kari Amerika golong kari ke badan bor. Kabagdon ka spa aka. Kabadon ka jing start aka. Kabadon aka ru ka bor ka badai bar ki tiar thama ke bon jai ke bon rukom. Henry bangi pai pat ka jing long jing man ha kum gini kiski ha gi kendo persya ini ka klam jong uni COVID-19. Kita ki jing don ki jing em ki jong ka bor ka jong ka spa ka jong ka jing start ka jong ka. Kam sem lala banile persya. Bar kiri ki babor ngene ka perthai ru ngem sem lala ka ban yele persya da kita ki bor ki jongi da kita ki spa ki jongi da kita ki start ki jongi kalong ka por ka pensyayong ki jimbat ki siberkhat jongi lang baro udan wei pramai bi la kali nga om bali pastor bakani ka klam gal pensaja pelat yang hadu kan dekat ni ngalong yo kalong ki jing seneng imat ki jong ublai kalau ka por ngi ba ko ngini ka por bangi ngi hapan pai jo play namar bangi la sarong palat ka jing start ka jong ki jing champang ka jong bar ka bakum ngini ka por ka balong ka por pat ngi ban pai pat jo play namar bangi la klet jo play kalau ka por ka bangi ngin wat pat sa sisien yo kalau ka por ya ka bangi ngi hapan IT ya ka jing em ka jong bat ya ka ban Ithuh yo namar ka jing Ithuh yo kalong ka bor nakam ta jongi padena ta daw bagaktin ka jong oblay ka ong kumni ong Trai what I bo real start un sarong hala ka jing start lamne ubakraw bor unom sarong hala ka bor uriu spa unom sarong halor ka spa jong henrai uta bos ngau sarong ti un ngau sarong hakani bau syempang bat bau Ithuh yanga ki pramai biit Hashua bangan penkut. Ngakwa ban pensko pedang jong pi. Ya kan wei ke Jingrwai. Kabalong ke jingkeli yang bat yang hilang baro. Hatu ngila syemmo, lan yang yo mat mo, lan langin Ithuh mo, ya uni ubri ubana kelilaya. Ubalong tang mau
Ubalong kalenti jong kajing im. Hatu ngilai yo i mo ya ta kajing i ling ba kadur khmat ke jong u. Ubalong ubri ubadon bor. Ubala ban penjai-jai ya ke eryong. Badon peit pat ya ki khmat ke malla. Bagai Jingrwai ka ong ru. Habang yo mat. Lani habang la bania syam. Lani habang ilai Ithuh yune ubri. Ngin long ki bri ku ben om sa su kum jo. Henry on pen kalai ni kajing im kajongi. Shaka ke ka bakam bha. Bat ke ka bakam janai. Ha kajing ade kajongi bat ublay. Tungin sngap yan kajing ruai. Ha ni ka po. Man of Galilee, who claims to be the living way. Have you seen the look of love that he gives, or felt the power that his words convey? Thank you, Jesus. Thank you, Master. Once you met the man of Galilee, he who calmed the storms and made blinded eyes to see. You will never be the same again. He will change your life and set your spirit free. Have you met the man of Galilee, who claims to be the Son of God? Have you followed him to Calvary and traced the path his steps have trod? Once you've met the man of Galilee, he who calmed the storms and made blinded eyes to see.
boleh wakpa jungi ba beneng sai sen pat ngi pau khamat ke jungi snake ke jungi idwai ger pang au boleh na kam tan ku bor ke bet beneng jungi tlot au boleh bagal ka bor au boleh na kam ta jungi lang baro au boleh na wasi sha au boleh ba beneng jungi ya lenti ke jungi ne slap thai ka ba mehi malak khu ke jing em ke jungi ka ngi kum ki priu pat au boleh ngi klet no yame ngi sedang au boleh ke ban so sarong hala ke jing la ke jungi isne au boleh baleng ba ni kubor au boleh kan perken mau pat yang au boleh bagata ke jing sarong ke jungi la kalong ka spa la kalong ka bor kin am long ai au boleh ha khmat jong me dan ruga ai ke ba mi mendawa na kam ta jungi kalong bangi ngin so sarong au boleh ya ka bangi ngi Ithuh yame baleng ba kata ke jing Ithuh ke jing tip yame au boleh kalong ka bor yang au boleh bada shisha bangila ban Ithuh yame ika bor ka phla ke jong me ke jing thau ke jing pelong bangila ban Ithuh yame au boleh ya ta jing e ke ba me mal ai na kam ta jongi ika jing don kat ke jong me au boleh ke ba me don kat ke jing man ke sngi bai ta ka bor jong jing map iki pop ke jongi ke ba ai ke jing sok ba ke jing hon men sem ke jing em ke jongi na ka ta au boleh ya rap ke san bor au boleh yangi kum ki khon hapo jokan ke perthai ke bangi syong isa bangila de sha au boleh kum ki khon ke jong me bangin so pen so pha ya gerteng ke ba khu ke jong me isnei ro au boleh ya ka benar kat au boleh bat ngi bagi jing em ke dang sa jongi bangi pan bangi ker pat ha ka tang don bor tang jo Trai Jesu amen to kan ke pot pat gini pen wai no jing sekri ke jongi da bangi wai tu Jingrwai ke lai spa lai pulai ba lai spa lai pu wei ne ke barim Jesu ubai yanga Subai yanga sha dem jong mi an her kan ba jing shlei kirisa bat ki yong ba ki pe rima mi atrai yanga hadu bandalan Jaga riyalam mensim jong aru tupnyang jaga ri don hawe mensim kas notang ami yang awan ino marwe kersyan bat I bor mami tang hami ngasya nyalun nami wan kajing yaram halatap yang akdum kakliling kujong ngata Jisu tang yami ngakwa mi balong jingdam gerhai hami nong pangkiyo kya mi penklan kitlon kiswai bakut long kerteng jong mi jing bom hok hanga kashlei bobat jing nget kitelem mi dap da jing ai hami kerhai bangsa di kipom baro jing pen kya ki ken rei do nut nge jing khun kin yo delong jing em milong nami ai ngandi gelun hapo men sim nga kersoy nang ni syadu bom juga tanya penwai no haga bawai no jangan iksa kri ke jong yame to da ai bagi jing ai ke badap yang jing Kristus Trai
Kejeng ej bahak kejeng bleu kepa, kejeng selok kejeng petengan, kejeng pesat bor, kejeng mensim bakui. Tu ai kini lah we kini yapan syong ya sak ringkat bat ngi. Berkirim ngai tu kebadan hang ni bat keleng setelak ke pertai. Ke mane bat syakriya me. Naduk mentah bat syaduk ke bom cukur ru. Amen.